ki nongelam snong ki bidon ringkat ban ngi hangni ki nongelam balang ki bidon ringkat ban ngi hangni ki nongelam joka party nadu I Dr. Ricky Jesengkan ibelong General Secretary joka party but ibelong ru MP jong Geslong Parliamentary Constituency ngidan hangni kiwei pat kinongelam joka party nadu iba grosspor entetiang ibelong treasurer joka party ba Winston Tony Lingdo ibelong organizing secretary joka party ngidon ru I kong Dewi Tongper kanongelam gaji na East Giant Hills na githan narpo ba dami wan hirambai unongelam uji bari pe ubari khmi yagani ka East Giant Hills district ba Chanbor rambai bari u noelam bari pe yaka West Giant Hills district lembat yagni baro kibidan ringkat bangi hangni hagaran san bat kham tame yapi ki patba ki be e ki jingi ki long kami ki long pa ki khon samla kantei bat chinrang bat kumjuru yagni gap kibirit ki be jus ngotna banwan shaga jingalang joga boys of the people party ngemla shisha klem da aingu ublay obalailam lenti yangi obladon ringkat hakata ka jingat lenti ka jingi obla da obla ker obla ri obla sumar obla plat yangi ni jima ge jiman saw bana ge jingpang ge jing shitom obla karshan ru yangi bengila ban yeng haru mane ge klip mat ka bamanta ngiwan hangni ban ai khublei api ki pat ba bai jong kane ka constituency hangni ka cleariat constituency kabalai ke jingkershan ka bakhlain hoi ngisngo thu habang isdang ban ya shagane kathan Giant Hills haga jinga linti ka jingi kom ka boys of the people party kaladon shisha kata ka jing penok mensim kaladon ka jing pekpo namar ba kiong ba shanu kata ka politics klempisa kantrekam sha Giant Hills mereka ikut ngotna kalau bahadin jong election ngilai ke ikut belaja ki patba jong Giant Hills kila penlingo ya ka jilla baro akawai kila ai ke jingjok ka badon buram ha baro ki nyautli ki constituency bat ka cleariat kala ai ke jingkershan ka baklan bha ngilai yo adu khat khandai hajar sanspa anyo phupra bot nakani ka constituency o shisha ni snow kedram kumki nangalam jongga party namar kani ke jingkershan ka baklan ka jongpi haba khenlut ye ka bot jonggi ba pursha yangi hagare election ka brada tunthuk bat yau nota ngidang tam sa syajar lais pa khat sau bot kapapini baladang yele pramar wiru mdon bala ban yang persya yo pra ha cleariat constituency kublai shibon hangni ngi ba pleng ombro kita ki patba nong song snong joga cleariat constituency jonga Giant Hills district ki ba bit pisa lani ki bam smuthu ya ka linti mereka daw hi kalong kaladon ka jingpen smuthu pakla hagini ki snem ki babon hagabde bat ka politics hadian baga boys of the people party ka rung shagini ki dong ki than ban pin shai ban pin smuthu ki patba ki smuthu shai kai kata ka politics ka bangi ong kam dei kata ka kam jakhlia ka politics ka bakentang ka bangi da thrang ban wanra ya ka nongrim blay ha kata ka politics ka bangi kum ki nangalam juga boys of the people party nge shimbanta ka politics ha ka ba ka bamsap kanum dan jaga ka politics ha ka ba ka lebor kanum dan jaga ka politics ha ka ba ka le shiliang kanum dan jaga ka politics ka bangi snuthu bagari ke kamramji ban pendep ye ke ai ka bo blay ula bo bai ye ke ta ke nong sinshar jong kiri namara bo blay ula thau ye ka perthai ula bo rinti ye ke ai ke baro bola IT hauni ubriu bon sinshar ye ka perthai bet ke ai ke baro ke badan haka kumjo blay ula thau itna de ke ri ke be e de ke jingi
bala ai hingi ke judgment riu kasi kendra mu penar ubhayawar umaram ulengam bangin long try ya kene gari ka e ka jingi haringkat ke jing kerku ka spa ka ba kraw ka ba play ola kerku nrengi pet ya kani gari kumbagalong menta ni pai shikirim peying ki badan hagane gari ka ba e ka jingi ka jala ka ba play ola kerku ulah pendap penbiang na dong serong kala kelalong ke jela ke beduktam hagari India ke jela ke bangitip ngilong ke jak berutip lay ke bedonnya ke akor ke buram kalawan ke jersey ke besyurkai ke jing snew lapiong drugs lapiong ki kam aurea lapiong ke jing pat ke jing pra ke longing ke longsam kumnongin kmilti ke jing kerku ke jong play ko ki pat babi lara ke jinglong jingman jong ke jat meriu kalong hak kata rukom den mar ke tangi snotu don kamban penbek ya ke jat meriu don kamban thau thmai ye ke rimpayeng ki jongi don kamban thau thmai ye ki snong ki thau ki jingi khnang bangin long shisha kata ke jat meriu ko blai usngobha wala do blai usngobha ini kom ke jat meriu manong kanom dan kono kepala ban kang yangi bangin ya syafrang kanom dan kono balawan kang ingi bangin onra ya ka bapatam nagamta kinong shong snong hagari ka ba e ka ji dei halo ka ta nong rem ngela mi ngela seng ye ka party daga bangi shane how play bangi shakri da bangi dan mai tanggo ke jingmot bakum kita ki shakri paiba ngin yai long ki shakri jong upai ba om kita kibanuan shu paiba hakarukom ban shakri penban ke thong kalong ban penhe yala ke jong ke kamai ke kaji ban penhe yala ujong usaipan ko ki paiba bi den ma tangi trwa shaka jat mendriu ya kata ke jing shakri ka bajana ke bangi kwa aban ai ye ki paiba ngi jukren namar kata ngi juang baka voice of the people party ke dei ke party ke bania pher ne ki wi pat ki seng sain perthai namar ke donnya ke rukom perkhat ke bapher bagata kalong bakum kita kiba kwa ban ai ke jing shakri upat ba la kalong UMP la kalong ki MLA la kalong ki MDC ka kamram ke ji kalong ban pet ye ke bit ke biang jo upat ba ka kamram ke ji kalong kumno ban ai jing tengen ye upat ba ban long ke jing shngan ye upat ba ban long ke sur ye upat ba kamdei bangin yo ban kamai spa lani bangin long kenrak halor jo upat ba bau upat ba unti ngingi den mar tangan ngi ju hikai bakum ki shakri pat ba upat ba dei ban ting ngingi dan lele ru'en udon kam tang ban purom kalabiang ban ting ye kita ki MLA ban ting ye kita ki MDC lani ban ting wa dia kita kinong alam snong nomor baro ni ha hakata thup kum kinong shakri pat ba ban shakri upat ba namar habangila priang ya ke jing tarwa ba ke jing pinkit ka ba upat ba ulah tenrong lagi terpeng ji ngin ha ban shakri ya upat ba unyo ya ke jing mentoi le bagi jing shakri ke jing ko ki pat ba be ngis ngotanan baga judgment riu kala pediang ya kata linti ka baga voice of the people party kala terwa kani election MP kala sakhi naga life riu tali nagi life riu tali ki constituency ki baha apa ke Shillong parliamentary constituency ngila job hadu life war tali ki constituency ladakan jingla dei ke MLA election ke voice of the people party kala sinchar marway hangtai apa secretariat nyemdon kam mienoino ko ki pat babi ngidon ya kata thong baga thong go ji golong bangi de ban kurup ya ga bor sinchar ban pen bet ki ki kenrum ki kenram banwan ra sisi ne ka jingkermen kumbagalong menta ngange ngidon hapreng ka jing linga ka jing khuslai habangi pet ya ka jinglong ka jingman kat ka report ka bami la kami nak niti ayok la kami naga CEG controller and auditor general jonggari India bala bu baik ban pet ban kmi ya ka kom pelut ya ka kampisa pilanjong ki jela kai ka bangi
Laya tu bagai jela Meghalaya mata ka don hagata ka cap bagala banlong ka jela ka bakitram ka jing shimram jaga sarkar jela Meghalaya kalalong ka palat liam ko ki pat babi kini ki ba job menta kini ki ba sinshar menta kan poi ka por ba kinum sinshar shu ingi mereka ram ka balaki pinkit kanya ini haga jela bat kanong ka jing tim ya ki longdin ki mandin ki jing o ki ko bagi yo 8,000 klur nagabenta ka sports khatsan hajar 6,000 san spa klur nagamenta ka tourism nri kini baro kini dagaram ko ki pat babi bat kai ka baki kile ki imbahe pambahe dagataram kat bakaram kanang kiu shiru nyumat kadon ka jingma ka bakrau yangi kom ka jela bat ka jat menriu ki kren sarong bagila ban thau surok bagadi kadi bau new minister ubadai pek ka piludi udai weni minister ki batbet bha barang por jong ulala ban thau shibun ki surok shano kita ki surok thau kat sabangiat ta ka basniu sudah kai ka bagi kren lagi kot ka bagi kren sarong bat kai ka bangi mat haga jingat linti ki kaya per na peneng shikndo kiko bagila ban penbiang yau pat ba nagai ke ban jamanta yegi pat ba bapli ke ban sumar yegi bahaying ba sem shiki hospital menta gini ki hospital kim priang shu ya ka MHIS lani ka tu ka insurance ka health insurance scheme bala ai daga sarkar balai ki onmar ba ka sarkar ka parsiu yanu kani kan ta nengkong yegi pat ba ki baduk ki bakerdo Kiudor kamar ba mardi kimala bangin kren po assembly kren ni kijinge ka bubun kele ban khangla kadai ka bagi pat ba kidi ban i balai kim kwa bo pat ba untip ya kijing shisha namar ta ki kwa tang ban khangla bala dingi yeng persya po assembly menta kelele sekoi gebut ban num ala bupat ba uni i ke jing shisha sansnem men shwa upat ba ui life ya kapta ka president lani ke jing akran ke jing po assembly menta u assembly men gani ke ladon kendiat kai ke bangi ngala yeng bat ya persya habang la kren ye ke tu mat jong ka kamthung noi kai po dadengre namar nga ong bau shim so re ban jawab ngam ko abu new education minister uba ko ban kin shat manwara ka jephet jai ban riu on jawab ya kata ka jingkren ka jinga bakal don hantu ka jinga tai ka jinga kren bat ngilami ya kata ka benta kim ship pin iling ba ka assembly channel kim ko abu pai ba on tip ka jing shisha kim ko ban ala dingi bangin sei madan ya ka ibu pai ba de ban tip bat kismo thu shai ba yong ni upat ba ubamanta ngin hap panwat kilat kilinti kumno ba un bangila ban pinsnu thu bakla ba uni upat ba unum shongshit pra shu namala dudang shongshit pra ki extend arsin tang makani kadai ke jimpen baik constituency ne kadai ke jimpen klumari ki constituency kumbolong menta kadai ke jinglek keput yo pat ba nomor bu kursian pra bat ka bamnut pat ban perlong election hapo kini kinriu panai bakila extend ki bakata ka kelang kata ka ding kalanang kelang ka jinggersyan kalanang klanyu pra bat menta hakpo kini ki hendru panai ken persyang daki buit ki bor jengki komno ban pensutu bakalayo pat ba nrenganget upat ba unlong kum katuga dokha kabla syawo teng hau kwai kabla lait teng no kwai wat let kwai shu ya katuga dokha
Upat ba ubla kersyani upra. Kilamat ye gijing syak lebeng. Kilamat ye gijing syak ibeng. Kila i gijing long jingman. Kila i gijing her arsut juga jela. Kila i gijing duk gababan. Kila i gijing sniu bakala kenrei. Nangai nginum pai syuk syakata galinti kabarim. Ngin yat syakmat ringkat baga voice of the people party. Bangilak banwanra ya kata ke jingkala kabashisha. Den matang ilek keleng-keleng ban ai kublai ki pa. Haga juk apor ban kentu ki pa. Kai ka bakala jahat gentils haga ni election MP kam dei shu ban long tang shisit. Mereka dei ban ne kam dei ban ja. Isngau tenat bakum malau mentasi gentils ki pa kala zaman slur. Ban penun kami laga jong ka hak kepala penkup bori kiling bagariti sencar jong kari India. Kalau duna kata ke jingti nagal yang jegi pajba upajba udon hok man pen kam mela ka jong hok kata ke bangilek keleng-keleng man pen snotho martala rakawan ke MDC election constituency kan kamrit man ka MLA nyede ban yang triang hakata ka hok ka bangila snotho manu kinamla ban pen kam lani ban tu ban le jubor ya kata ka hok ka ngi ko ban pen khoj ya ka politics ngi ko ban pen khoj wat ya ka ta ka rule election bau no ba job dai bu job namar bau don ki gang u job dai namar bau pai bau je ta ka jing snotho kata ka bangi ngi ko ngim ko banong bikin job ki bri namar bikin don ki gang ki jong ki ban le bore ka snong ka tawem kata kam de ka politics ka ba ka VPP ka kwa banwanra lari ki priu ki jit yo arden lari ki jit yo no ki deben jit daga baki snotho bauni ula shishaban shakri mdai bagin jit yo ba arden baki ting ka ba kum kata ka politics ngim penslur ba ngim ko airu bangen ala bakan don haga diga ri ka ba e ka jingi ko ki pat ba ni don kam na mar ta daw ya phi ki pat ba pinong ki pat ba ki ba sem jingmut pat ba ki ba shai jingmut ni ko ban pen shai ban pen snotho ban pen start ban pen champang haga jingane ga jungi bat ka sinshar ka khadar kam dei ka ba ublei kam dei ba ubriu uthau la ni ba ndai ka dei ka ba ublei ula bu be bagan don haki ri jong ka perthei khnang bagan ka jinga renti khnang bagan don ke kaban pen be ya ki jinga lenti ke jong ubriu ya ki jingle ke jingu bat man thau ka lat ka lenti kumno bangin yo e ka kamai ka kaji ngin yo e ka lat ka lenti ka khoi ka khia ki jaka puni bat kum ta ter hadin bangilala ban penjob ye Dr. Ricky tang kindiat por iladon mentah po Delhi mereka ke sngosi kalong ki babon ki minister ke ba ye kendo sport Delhi ki penpau ye ke jing benyau hai bini be ki scheme ki babon ki baga sarkar India kala ai syang de ke jela ka jing ko ki pajba ngidon shibon ka lat ka lenti ban kenti we ka ri ka ba e ka jing lada ngidon ya kata ka kom perkhat ka ba pek bat lada ngidon hapreng kata ka sinshar ka kharar ka ba khot ya nomor kata ngini ya ban beteng haga ni ka lenti ka ngila sedang jing job ka jing ka MP election kam ni ka bakut kadai tang jing sedang bangin ya syahmat syafrang bangin onra ya kata ka jingkala ban penerlong ya kata ka lawai ka basyan ya ki longdin ki mandin ki jonga ki jongpi ngidon ka jing syari hauble ble num eno ya ka jing ya lenti ka jing ka jingmi ka jing syahmat kam dai namata ka jiman to jing shimat mereka dai bangin len ya la ka jong ka jingim bangin ai ka jing syakri ka bajanai bar ka bapaka ya ka jat menriu bat ya ka ni ka jela ka ba e ka jing tengah kitbok ya pi paro ki badan hang ni ka por bat kum ju gitu ki bamla ban don ringkat bat ni ini yo ya ka met ka phat ka bakot ka bakhia ublen kur khui ki kiti ki kam ki jong pi unai pi ka met ka phat ka bakot bakhia unai ro preng jingi ki jing shem ba ka jing shamin sim bangin snow thu kum no bangin ya kum te ke nong shong snong ki badon ya ka jing kit kli kum ki nong shong snong ki bam ting ba ki bam ri kren ba ban le ya ka jing shisha ko ki pat ba ngin long ki ba slur habangi le ya ka e ka bangi tep kalong ka ba dei
kata kalong kabangi ngikwa banyalam lenti ya ka Jack Riu leng baka boys of the People Party bangi kwa ruba phigi pai ba pin ai ta ka jing shenya ka ba klan hangi ki nongalam jaga party namar kamlong ka ba sok banyalam ya upat ba obon bat banyalam megane ka party ongin ha bani gendu jinge lagade yang ibangin rai iki candidate kiban mi nang ni syakhamat laraga party kala nang klan kinong pan tiket kila nang bun MDC lagalong KMLE kumangingitip amdan balipan tiket MDC na kiway pat ki party ini ki por ki pamenta nregi bon pan tiket naga boys of party ki bon palat kamlong besuk ingi bangin rai anu banai nginaban tokit, nginaban yit, nginaban wat, namar ngim kwa ban ayu briu. Uba yephe nagarukom perkhat kajungi. Lesi ubuan tang ban shishim kabu, yakani ka jing kershan ka baki pat ba kila ayangi. Hoi ki pat ba ruki don lala ka jing sngo. Ka kenhun ka bakwa ban yo tiket UA. Dan ka kenhun ka bakwa ban yo tiket ubi. Dan ka kenhun ka bakwa yuki. Haga bakut ni haban ai tang yoi mlaban ai arngut laingut mlaban bu substitute kum ki candidate hap chiet pe tang wei haga bakut ni hap ai tang yoi tenamar kata ba ka ei ke bangi ni ko aban kintui ki nong kershan ki be ede lar ki ong ba la phima yu a tengam tre kershan shu yu pra ka penpau bangilong ki nong kershan pra ki bampat snotho ya ga nongrim bat ya ke jingtmu ka bangi kum ki nongelam ngidon bat nginum la namar kata ban penpoi sya kata ka thong le de banwan ra shisha ya ke jingkala ndai la da pi ong nga kwa yu a kini ki ong kwa yu pi ki wei ki ong kwa yu ki ndai ha bakut pat ki ong o tang ba ha bakut kat baka parti karai la ka ayu ki ngan kershan bet pa katakan yara bingi bangin poi sya ka thong kam tam ban yo ya ka jing sinshar amdang hagi district council ha kani ka jela ka ba e ka jing shania yangi kinongelam ngin persang ya ka ba bhatam ban le ban ai ki phat ba kita ki shakri ki bangila le si ban puli ya ka jimut ke jepkhat ban tokit ban ngam kham bha saphang jongki namar ngimla ban len lingba ka jimi jonga boys of the People Party kala pin ki men sim kala pin slur ya ki briu ki ba bet ki ba bha ki ba thrang ban shakri pai ba andre ki ba dan plong ga jing shisha andre ngim la haru ban len ba ba ka party kala khat ki briu ki ba kwa ban sim kabu lingba kata ka jing lain ngin hap namar kata ban bishar bnya namar ki weiru ki sno tho kumbagalong menta ka palat manile persya ya ka VPP kia pha ya ki jonggi pri ki jonggi bini ki pan tiket ban pen klumari ka jingmot ka jiprakat jo pai ba te kai ka bangingi ong ka bangi ko aban ong ki pai ba kalong nai pen le jingmot ki kita ki candidate pelek jingmot pai ya kan nongrem juga parti bat shane angi ki nonglam juga parti bangi dei ban longkat balong ngidei ban penjob ya ka VPP ha ka MDC election ngidei ban penjob ya ka VPP ha ka MLA election bat ngin pek ngin bishar ngin ala yaki laraki kemla ban ai ki jing shakri kumbakila kular kadai ka pali ka jingi pat ba bangin pan jingkhen naki bat bangin bread pat iki hagawai ka election lado pat ba ustad haga taga rukom anum dan manumnu ki shakri pat ba ke ban sting yo pat ba tingi runginget bau pat ba lesi ula ban tangdon ka jing artati ningi ngim smo per nrei juong wat no mat kentat kat ba pimpat persyang ya ka boys of the People Party daga ba pi ala shwa yangi bangin sinshar ya ka negeri sabi shar ngi lesi kalaban long nudu usnem arhopra lesi kalaban shwa ya ka tar ngimtip naman ngi pe ka perthei menta ka badap tangda ka kendrum ka kenram ka e ka ban jala shali sni ngim laban tip menubala ban mudur begitu gilangut ki amli kongres ki bala ben lakho ya ka NPP wat ngi ngimpat ben ka ben maki Ndrai menta kila idon lang bat ke NPP o ka jingkela ha ka sanhima sima ha ka ne ka jela ka jingi te menuho bala ban mudur stang ka tu ane snam yo wan man ka election yo wan man ka by election bagi beri kinong am ka di
katun mar ba kadai ke MP election rei sapet lapoi MDC election ngin sai pini lapoi ke MDC election upra un job kambun banya ka bolo job ha ke MP election balengong kumta na kren da ke jing slow scam war ngalai kendo shibun ba kinong kersan kongres kibang barden ni MD Rarai upra Emily nang ni Shikmat upra tang menta MP te top hingin alat syai kongres benli sedeli kata kapor kalau pakai MP election kilai cingkermen lupa nam tak ke MDC kilai cingkermen lupa nang kata ke MLA kapanuan ke MP te kidangnya perkhat pa UBPP unum 4 job nadu ke MP ngila job nama kita shibun pa kinong kersa